Wadla ka jingrakhe Christmas ha Bethlehem. Ka badai ka shnong bla khayu Jisu. Kalong ka bakenja slam menta ka snam. Namar ka jingdon jong ka thma. Ha preng ka Israel bat ka Palestine lingba ki leno Hamas. Henrei ka ba phla ha bang UI. Ba ka jingrakhe Christmas menta ka snam. Ha saudong ka leng ki ri jong ka perthai. Ba kalong ka Christmas ka ba phla bat ka ba kraw hadu kata-kata. Ha ka bada ki phau hajar bat ki lakngut ki rungai kistan. Ki etut je kaban pedang ya ka jingwan long priu jong khun ublei shakna perthai ubalong Jisu Kris. Ha ka ni ka weine ki video ka bla penkendit je ki rungai kistan ha lang saudong jong perthai kalong. Bada ki phau hajar bat ki lakngut ki rungai kistan. Ha lang saudong jong ka ri Indonesia. Kita lek je kaban shimbenta shiturham syaka Christmas Prayer Festival Service. Bla penyai je ka prayer festival da ke Indonesian Tiberias Church pelong haka Waynek Stadium ba paunam hak tekeri kata kalong ka Jilo Rabung Karno Stadium ne ke blak tip kertang lengkot jaka kum ka GPK Stadium ka badon haka Nongba Jakarta hapo jongori Indonesia haka ni ka jingrakhe ya ka Christmas Prayer Service balalong chitsen snam lawan ban ya shimbenta shirham da barok kirungai kistan na kibalang ki baper ke badon hak tekeri haka jingrakhe Christmas hapo jong ka stadium kiladon ki program ki baper kum ka sakramen ka jingthang bomiti kum ka Christmas celebration ki jingrwai Christmas ki jingpla jingai lane ki testimonies nangta ki jingduai ki jingtam jingput babang bat basngutiang ringkat ki sur jingrwai Christmas ka bami na po jong ka stadium kala kring ya ki jingmot ki bangai bat ki bomngai haklang satlak jong ka perthai Badia ka tim jong ka Christmas celebration lasat na ka tin ka jong blay kata kalong na ka gospel jong Yohanes kalenong ka benikong bat na ka dekat ka bakat ar ka ba ongkum ni henrei kat ki balap dang ya u hakito ula aibor banlong ki khun ublay kata hakita ki banget haka kerteng jong u kublay ya pi barok ki perlok ngen se kendupat haka wipat ka video